Kane ka dei ka lynti shnong kaba don hapoh kane ka shnong Diengshong. Kane ka lynti kaba ngi hap ban ïaid shibun hajar tylli ki step. Bad kane ka shnong ka long shibun mynta ka shem ïa ki jingeh. Haba ka donkam ka hap ban kiew ban thied ban pet sha la ki jong ki ïew, sha Shillong ne sha Sohra. Ka hap ban kit ban bah bad hiar bad kiew. Bad ka jingeh jong kane ka shnong ka long kaba ha ka por kaba pang kaba shitom, ka por kaba pun ba kha, ki hap ban ïa bah krong, ki hap ban ïeh noh ïa la ka jong ka kam ka jam ha ki shnong ki thaw ki jong ki. Bad ka long kaei kaei kaba sngewsangpap na ka ïing ka sem jong kito ki longïing, ki ïing dewkynthei ruh kumjuh. Ki hap ban ai nong ai ni bad kan ktah shibun eh ïa kane ka shnong ha ka liang ka ïoh ka kot, haba kam shym pat la don ïa kane ka surok kumba ïoh lem kiwei kiwei ki shnong. Bunsien ki nongshong shnong na kane ka shnong ha ka por ba pun ba kha ki hap ban kha noh ha shiteng lynti namar ba jngai ka jaka ki lad ai jingsumar ban leit shaduh poh hospital. Bad ka long kaei kaei kaba sngewsih haba pang haba shitom ruh kumjuh, ki hap ban duh noh ïa la ki jong ki jingim hapoh shiteng lynti namar ka jingjngai bad ka jingbym shym don ka surok hapoh kane ka shnong. Ka long ka jingduh noh ïa ka jingim ba kordor jong ki briew hapoh kane ka shnong. Bad mynta lei ka dei ka lyiur, ki sohpailen ki barben ngi hap ban ïaid thikir bha lehse ïoh btuid bad ïoh mynsaw. Mynshuwa ha kane ka shnong, kumba 15, 20 snem mynshuwa, por ba la leit kiwei kiwei ki nongmihkhmat jong kane ka shnong Diengshong kiba hap hapoh ka Sohra constituency, ki ju ïa wan ban tyrwa ban ai surok noh ïa kane ka shnong. Ym ba tang ïa kane ka shnong ban ai surok, hynrei yn ai surok kumba lai saw tylli shnong haduh san tylli na kane ka dong jong kane ka shnong ban pynpoi ïa ki surok, ban pynsuk, ban pynbit pynbiang ïa ki nongshong shnong ha ki liang baroh, ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah bad ka kit ka bah. Bad kan long ruh ka shnong kaba riewspah ha ki liang jong ki mar rep ba ka rep ba ki ïa pynmih ha kane ka shnong. Bunsien kum ki nongmihkhmat jong kane ka shnong kaba hap hapoh ka Sohra constituency, ki MLA kiba la leit noh bad kiba dang wan ruh haduh mynta ki thong beit ban pynpoi surok. Baroh baroh ki nongshong shnong ha ka por jan election ki la shongshit ban pynjop ïa uno uno u kyrtong ba ki ap jingkyrmen ban ïoh ïa ka surok. Namar katkum ka juk mynta ka bor jong ki briew ka la nang kylla bad ka ïoh ka kot kaba la i donkam eh. Ki lah ban trei shitom ban pynjop ïa kino kino ki candidate, ban kyrshan da kaba don burom ba kin poi sha ka thong ban ïoh khnang khnang ïa kata ka surok. Bad na ka liang ka shnong ruh ki MLA kiba la ïoh bat ha kane ka Sohra constituency ki la thong ban phah mait ïa kita ki pud, ïa kita ki sam, ïa kita ki khlaw ki btap da ka tyngka shnong ki hap ban pynlut ban ai surok. Hynrei kam shym long satia ei ei ïa kane ka shnong, ym ba tang ïa kane ka shnong, hynrei haduh ar lai tylli ki shnong ki la shu thok hi kumta.